ban pendo yo drok tang da kabakem mi ki bade khutia mutia bat kabakem mi ki nongdi ki bala krni kan long ka ba e panrat dingkhong yo te jingdi pen buaj balak sam man la ki thliu yeng namar hadu mentau drok urung umi hakamon lade namar ka jingbom la ban kem mi ki snar khai drok ki basong basa anong ba Shillong nadu ka baningkong ba ki pulit ki lasdang man yo kem mi ki brio ki bawanra yo drok shakani ka Jylla la shubna ba yakawi ka kerteng shnong bar kumjo ki shnong ki ba marjan namar kat ki ba shakem ki judei ki ba shong basa hakite ki shnong ki badei ki shnong ki ba shong khle chat bin rio kuman chupin kan mau ka Kano nu Shillong Mail ka jingwan penya maha Kano ko rukom udrok uan poi ka Jylla Meghalaya ka banam kum ka Jylla ka ba jantam bat ka golden triangle lahiar kerpang she East Giant Hills ka Pdeng district ka baki kali ki rung shwa haba ki wan nakiwe ki Jylla kentup yakari Burma hagani ga jinglej ban pulut por bat wan pnya lalab bagi pulut ka Meghalaya na ka anti narcotic task force ANTF ki badana ka te ka district ki jutalasi ya ki kali habaki yo jingtep halor ka jingdon ki Nongkhaïi Drok ki borung shakani ka Jylla na ka te ka district henre lalab pat banaga jingduna brio bat ka jingdon tang kumba shi phongot bat ka jingbom biang ya ki tiar kitar ka shem jingye ki ban le persha yo Drok hagani ga jinglej habali rung cleariat police station lala banyo i yaki kali ki bana ki Jylla ki bana kani ka than shatelam mingi ki basha kurup kata haringkat bat udrok kentup ru ki wi ki jingdi penpuat mentangin phai pat na ka jingyo kem ki pulet i ki snar Nongkhaïi Drok gintep bakini ki basha kem ki dei ki bana kinu ki Jaka para Shillong ki sa hai dangau niu bunai kata ka arphui terik ujumang arajar rupsau ki pulet ka anti narcotic task force ANTF ka East Giant Hills habayo kem yo wei Nongkhaïi Drok ke leo ban kurup yo Drok heroin bu shong dor hadu san point san klur tingka naga jingtho ko badon hendrius pa khandai gram bala thep ye u ha ki san pupratli ki sunduk saban katkum ka Kyrwoh naga tanat pulet la yetho ba ka kenhon ANTF bayalam do additional SP lembat ki officer ka Lumshnong police station kilabat ekawei ka tata sumo ka badangwan na silchar Assam halor ka jingyo khobor badon ki Nongkhaïi Drok bawan ke Drok dagani ka kali bat u new brio bla shakem ubade utrai jong new Drok ukerteng ulal biak dik vaipe balai phukhandai snem karta ubashong basa ahmadan rating East Khasil Shillong hashwa kani ka tahu new ju snem kata ka arpho trik pnai liber arjar arpsau ki pulet ka East Khasil ke leyo ban kem ki brio na ka shnong ka bamarjan bat ka madan rating ka Happy Valley ki badai na kawai ka Jylla ki bakentup yo Joshua Kyangte Tripura laipun ru snem karta bana Aizol Mizoram bat Joel Tripura arpkhundai snem karta na Kutch chari chara dam chara bat North Tripura bat nakamet jongki layo kurup hadu shispa laip khundai point khandai pu program hashwa kani hakisnem baladebru kaladon ka jingyo kemi ki brio ki basa ha kitei ki jo ki than ka tahu banai nailor arjar puar ya ka balayo ban kem ya ka Esther ramange laip hunyo snem karta na ka yengsa jongka na badan riting theng basuk block F hadien ka jingtep bagadei ka Nongkhaïi ka Bajukhaïi Drok ekiwei kuntup kumyo shania badu Daniel nongrum nagashnong nongra nong Pdeng house nem arjar ka khandai skoi ka longkemi ka bana ka ni ga ju ka shnong ka anti narcotic task force ANTF kleyo ban kem ye ka longkemi badu Drok bashong dor shiklor par ka ni ka longkemi ka de ka bla ithu kerteng kum ka kimnen khol khongsai na Manipur haubnai Jylla jong snem arjar phulai ki pulet ki East Giant Hills ki la kem ye ki Nongkhaïi Drok haringkat udrok bashong dor khatsan klor ki negi basha kem ki kentup yarngot ki snar Nongkhaïi ki bana Nagaland tuan biak lian gaite bat u imliakum longkumar badu Drok heroin ubadana kamet jong ki udan hadu r.9 kilo bala thep ha arspa tli ki sunduk saban sakawai pat ka jingyo kem ki pulet ki snar Nongkhaïi Drok ka dehu snam arjar pulai ha ka khandai tarik ubnai leber ki layo ban kurup shibon ba udrok haringkat bat ka pisa lembat ki mobile bat kem ye sangut na lumso pho lawar mo prem bat kurup hadu arspa andre pupra point nyopuwei gram udrok henriulak tingka ka pisa bala kem ya arngut ki longkme bat arngut ki shenrang sakawai pat ka bapa holor ki snar Nongkhaïi bakidei na ki Jaka shongkle chat bindrio ka dei na ka jingyo ban kem ki pulet ka East Giant Hills yu sanju sing ubana ka them motor bat yu la kem hubnai naiweng arajar apulai haringkat ki jingdi penbuat kitei ki jingai jingtep kidei ki bla paw kilat pathai khobor bat ki badei nadu snem arajar khat khandai shejrong
Hendai la ban ong bakat kum ka jingdon ki record ka jing sha kem jong ki Nongkhaïi ki ban nagi te gisnong ki bala pen pau kerteng ajrong ki la bon ba bat kumta ban penkot kum ka jingong president ka nyo tribute council uba roi ku par senrem bat ban ong ba ka lum survey ka de ka Jaka Pdeng ni ka epicenter bat ka kam khai Drok ka de ka badang hab ban bishar benya namar na ka te ka Jaka dang yo ban kem tang ik badi khutia mutia Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shab plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya